Nagabenta ki khubor baman kasmi pet but subscribe ya u Antor News. Kublay phi baro ginigilong ki khubor bam takasmi. Kakasi Student Union Warjan Kya Circle hagijingelam u Assistant General Secretary Samla Mechan Ki Sinkan Organizing Secretary Samla Block Taryang barki wede kila ban bu dorkas ha office jong u SDOC amlarem hadian baki pait ba kathan kilawan pensngo shikinong yalam jengkaseng halor kajing syakta kitelong umdi na gadaw kajingwan tut kijabo kibami na kidawyong kibala I da kibunsnem ha kijaka ba pelang yaki kumta ka KSU Warjan Kya Circle kalalit ban pensngo yakani kajingma kabaap yaka kot kakya jongkinong shongshnong ha ka SDOC amlarem ban pha tuklar halor kijingbo pathari kidawyong kibala laslam hagibabun kijaka Badru kiblabu hagi benta jang usurok amlarem dauki. Nagadaw ka jinghab uslam khamtam hakum gane ka ayom slam ka batut na kinigidawyong kalakta ikibabun ki umbam umdi kumjuru ya ki jingthung jingtem. Ka KSU ru ka kentu ya ka SDO ban batha ikitrai jaka berkitrai dawyong ban wengno ban bu hagi jaka ka babyang nang bakan omkta ya ka kot kakya kinong shongshnong kathan.